Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin baki babon ki Jylla jong kathan chitai lammi ngi kari kilayaki ban persya halor ka jing pentrai kam jong ka sarkar pedeng ya ka Citizenship Amendment Act ni ka CAA jong snem arajar khat khandai nakalyang ka Dr. Maisel Ampareen lingdo kepada Menteri ke Sarkar Jylla bat kebaderu ke kertong jong ke National People's Party kebanyakan hak election MP napo ke Shillong Parliamentary Constituency kalaong baka kwa ban pensyai bat penken mau ikipat ba ke Jylla ba ya kani ke CAA ladap banyak Kren labun snem mensyua bat kani kam dei setia kamat ya Kren ke badang temai habakeli bakum ke kertong MP kebanyakan hak ketika election ke banwan kai ke khubor bakadon ni kai ke jingkular bakala ban aish kipat ba khnang bakani ka an kanam trekam hapo ke Jylla ke Dr. Ampareen kalau ong ke sarkar Jylla ha ka wei ke sur kala phaktin sha ke sarkar pedeng bakum ke Jylla Meghalaya kanam sha ya ke jing pentrekam ya ke CAA namar ba ni don ki kindon ni ki an Ïada ki balingba ke riti senchar jong ke ri but day kata ke Jylla ke badon ya ke six schedule haba Kren ki kat tu kat ni kilat pathai khubor ke Dr. Ampareen kalau ong ba watla ki sengsan perthai ki badon keleng saudong kin persyang ban penkela politics ya gani ka mat CAA henry kum ki pat ba kim dei ban khi khuslai bat ki dei ban shania ha ka sarkar namar ba ka sarkar ka sngap ya ka jingai jingmot jong ki pat ba babun balang ke Dr. Ampareen kalau ong ru ba kani ka dei ka por ba ka Jylla ka don kam ban jit bat ban penjob da ki MP ki ban not ban yang bat Kren hapo ka ying dorbar ban Ïada ya ka Jaitbynriew na ka jing pentrai kam ya ki ba kum kini ki ai Iha ka bang kaning kong kaway ka message ka bang akwa ba shy siya ipat ma jong Jylla jong ni kalong bed ba ni day ban ken mau baya kani ka CAA nila dep ya Kren la pun snem menchwa kani kam day ka issue ka bang kuman ka sarkar kami hakatikpet kiting penyan jong ka Kasnova ka Donkam ban Menteri kam ya kataka Citizen Amendment Bill. Kalani kalalong ka bill na do agi di system ko lade. Ladep ya khana tang yangi ban pagkanmaw inong sosno jok Meghalaya. Ba ka sarkar jongi hakaway kasud. Hakaway kasud nilapha tentin. Siya po Government of India. Mamangi nginong siya ya kajing penrekam jong ka Citizenship Amendment Bill haka Jylla ka jongi namar ngidon ka constitutional provision kajing Ïada limba ka constitution bangidey kita the 6th schedule states kadai kajing sisharu bangidang don hapdeng kajing khana naman kadon kendit kata kajaka kapot kasam ka bangiong ka normal area kani ka normal area kadai ka area kabanadu kapor mensywa dang sensyar upareng kadai kata ka normal area patla penne ya kata ka normal area nomenclature nadu kapor asam badai kata ka area kabadon kata ka jingbenyan ya isnong bitaw limba ka municipal board ngakwa ban ay yakinong song ka way ka jingben dikna what was like the political parties saudong jongi kin persyang ban penkalam politik si kani rengi ladet yak khana ya kani ngayu i bakidon ki kenmon kena puliru ibadik halor kani ka kam ide ban syania baka sarkar ka jongpi kasngap ya ki jing ai jingmot jongpi yakni ka Citizenship Amendment Bill la pentikna yaki rules pan pentrekam yaka
Kabil la de pas pun snap siya. Menta kalong bakihap au ya kita komiti. Bat ngi lemba ka sorkar Jylla. Ngin pengor mangi. Bat pej ba nginong siya ya kum kita ki komiti bakin one banyu rod ya kata kajing im kajongi ang di ko masnong banshu banbiang kani kedai kapor jong kajing Donkam ya ki MP Kiba nut ban Yeng ban Kren ban Ïada ya ka Jaitbynriew kani kedai kata kapor bangin hab sentiat bat ka sorkar MDA 2.0 kabaya ketuk lang ya Kiba pun di parti san bertai nin ya Yeng kawai ban Ïada ya ka Jylla na kata ka jingmu kabala ban wan lam ya ki jingma ha ka Jylla ka jogi nung don kino kita ki citizens kibala ban yo citizenship klem ka jing sentiat jing tip ban jing menjur jong ka Jylla ai ki political parties ki dia Kren ka dokimon repi ha puli bhaya ka bin puli bhaya kita ki rules ki bakila pun malam but what was like shania agi nginyasa ya ka dekaka pero ki Jylla hakaba ka 6 schedule ka rekam ila don lupa haka chupato datang ki MP jong pi armut don sa Raja Sabha MP don sa kiway ki MPs jong gani katan lang migi ibaya persya lang ya gani kakap ban jakat paja namar ngidon kata ka border ka bajrong tam bat tam lele kari kum Bangladesh ngin ngor ban kani kabil ngin hapan puli bha ngin hapan pet bha ya kita ki rules ban ngin hapan Donkam ka jabing ka jong nginula ban Ïada da ka jing sko Donkam ban Ïada da ka jing tip ban ka jing Yeng ako ito so ngayawer ya paro in political parties ban ya don rekat pat ni habang iya dalang ya ka Jaitbynriew kabang iya don bentalang kung kasi ka main organization ni Ganeso ka ba asna gi ji ki persak ni ka ben kay ko boj pe siya Ganeso yakinong yalam jong kaneso nilayo i yaki memorandum ski jong i angisnem ibaladen ngisroto baka region hi bro ko way kadon ha ka jingskir pat kaneso kalam kmat ya kasur jong ki Jylla badon kat lang ha ka than lam mingi ngin tray ringkat bat phi ngin yad lang bat phi bat ngin yang kana lang na kapenta ka jing Ïada lang jongi kita ki Jylla ki badon hakat mir jong ka jingma what nung daw what artatin ya kan dikasongkan jong pi what lam ya kino ki issues ki papisngo ban pentemay ya hadin malami ka rules ngarong ngampat yo iya ki rules kadang siyo itang ya kita ki kmat lani ki highlights jong kita ki rules ngin ped ki ay kita ki members jong kita ki committees bakata ka sorkar kami katmo banta but what clan ba u menteri Jylla u home minister ulong deputy chief minister menteri rang ba ng Jylla mangilang i cabinet ministers ngin pekor ngin sentian ngin day ban react klem das ngopo namal kapay kmat shani menta barra yakimat kat kumbakilong ay por ya kata bansya
ia kata ka rule bakin publish ha kata ka gazette ngin ya pet chalo ki lam shwa ia kata ngin setiap ngin pet ngon